Welcome to MIT University Meghalaya, where you don't just chase dreams, you build them. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kubli pi baro influence by pi shiki Khubor kimat. Gine passion gonna sharp shiki Khubor nekling ki binta chong ka Jylla. U mentorong ba ka Jylla konrat kong ka sangma haka Tarik Naitung aja punrio. Ula play pat ba ia ka boarding building palashna thamai chong ka Pine Mount School. Haringkan ka jingsa Kylleng jong ki menteri ka sarkar Jylla u ba lak men rumbui but u ba san bor shulai. U chief secretary u Dr. Shakil P. Ahmad u commissioner secretary u Vijay Kumar Mantri ki officer ki nohikai bagi kena school. Ka le niam beding klam ka basaus ki nenter baju pelong shisin shisnem da ki jat video penar ki barang badang so ia kan niam tri kan sedang hakan rio terik hadu ka kenai trik Naitung aza pun rio. Ia kan ni lapan benada u presiden ka senra Juwai uba Hercules toy pat u doloi ka ilaka Juwai uba Puramon Kenjing. U MDC ka Laban Mauprem Constituency uba Riki Shulai haka Tarik Naitung aja pun rio ula pedsyai ba kum unang mikmat syaka Khasi Hills Autonomous District Council shimla persya satya yaka Khasi Hills Autonomous District Trading by Non-Tribals Amendment Bill araja pun rio ka kendon an ka bayadei ba ka jing ai yaka service license chakinong bela ki bawan nabar Jylla. Hendrai ke jingna yakundu badang shen jong MLA ka South Shillong Constituency uba Sanbor Shulai ya ulat ke Jylla CH Vijay Shankar banam a jing menjur ya kini ka Andro bala menjur dang shen da ka yingdar ba jong ka Khasi Hills Autonomous District Council. U konrat kongkal sangma menjerong ba ke Jylla ka Tarik Naitung aja pun rio ula plepat ba ya ka Meghalaya Teachers Training Academy haka jingadon lang menteri katnat puli puthi uba lakmen rumbui ki officer bagi kunhun ki baran benta haka puli puthi. Kum Shibantawan Panjing Krishan Ukurtong Uban Saya Kun ya ke election shteng samoy Shaka Lok Sabha ka Seng National People's Party lani ke NPP mau tharashin belong. Haka Tarik Naitung aja pun rio kala pelong ya ka jingalang pat ba hayau kenshi ka bahab hapo ka mau tharashin constituency. Ka mukodema jong ka Sonam Raghuvanshi kala appointmenta Shaka Supreme Court. Namar ba ka sarkar Jylla kala let ban yakun persha ya ka rai jong ka District Court ba ka High Court ki bala ajabit ya ka Sonam kabala syak keno bakadon ketiban penyam ya ulok jongka u Raja Raghuvanshi menshim snap hazan kakshat wei saudong hakat han sora hakalai Tarik Naitung aja pun rio la pelat pat ba bala sedang ben penya yono ya ka ngap ka papaka ka penmi na ki klau ki barben jong ka snong kon ka snong ka badon Haribhoi district kani gadi ka ngap ka bala klong na ki singam ki ba lari ha kon biodiversity heritage site. Kahinyau Trap Border Dispute Redressal Forum haka Tarik Naitung aja pun rio kala IT da ka jingtho syong menteri rang ba ka Jylla konrat kong ka sangma syau chairperson jong ka regional committee na ka benta ka West Giant Hills ubasnya bhalang dhar ubadeiru sembut menteri rang ba ka Jylla but syau deputy commissioner ka West Giant Hills district ubadeiru member convener jong ka committee shwaba ka committee kan pinstang biang ya ka jingakran pinbet put but ka regional committee na ka Jylla Assam haka wat ka baar na ka benta ka block 1 bat ka psiar khanduli ngine pha minta shi Khubor ekli ki benta jong kari ka division bench jong ka ying bishar Calcutta High Court haka sngi tho dieng kala patha ya ka menteri rang ba barim jong ka West Bengal ka Mamata Banerjee bad khunru jong ka ubadeiru u general secretary jong ka Trinamool Congress Abhishek Banerjee bakin a yaki affidavit haka bukadma bala mudui persya yaki U menteri ka sarkar Pedang u Chirag Paswan haka sngi tho dieng ulalit banyakendu yaki bah yang asam jong usamla puli ubadeiru unong 3 months ngobha nagathan Bharat Tiwari ban pinpau ya ka jing sngolam halor ka jing sha penyap jong u da ka ba kan tho ru ba ki rukam trekam jong ki officer haka ni ka jingja kalong ka bamla satya ban pediang haka imlang ka salang Umenterang ba ka Jylla Assam himanta biswasar mauloong baka sarkar Jylla kadang tre ban wanra ya ka jingsen shar haka kti jong kinong shong shnong lingba ka siva situ kabalong ka wei ni ki jingtre kam lingba ka digital ka bahetam haka Jylla Umenterang ba ka Jylla Manipur u Yumnam Khemchan Singh uloong ba ka jingpren kam ya ka sport mariang kan kentiu ya ka rep karyang ba klem ai dawai sport chemical kabalong ka wei ni ki thong ka ba kongsan ha ka jingtmu jong ka Viksit Bharat arajar sa punyo
Da ka ba penkesan ba kirukam rap tenrai. Kilong kibron kambha na ka bentabat bentikna ya ka kot khia chong kibriu. Mitri romba ka Jylla Assam himanta Biswa Sarma ulo ong ba ka sorka Jylla ka bay pisa palat 1,000 news pak rotinga hapo ka Assam Resilient Rural Bridges Program ban penklan ya ka jingpnya so lingba ki jingking shikithan nongkendong jong ka Jylla. Ka Mitri romba jong ka Delhi ka Rekha Gupta kalapnya ya ka jingalang jong ka Delhi next good create and change. Ha Delhi skitrian ka balong shibanta naga programs na jingshna ka bahe tam chokari. Mitri romba ka Tamil Nadu si Joseph Vijay ha ka singi palay ulalum ya ka jingalang bishar kam ya kitna trekam ba pher ha ka ba la binshet ru ha ki officer ba kinshna ya ki policy trekam na ka banta shisnem licenem ba sansnem. Mitri romba ka Assam himanta Biswa Sarma ha ka singi palay ulakuntu ya ka sarkar pedeng ban pinklo ya ka jing a jing matoy na ka banta ka jing thmu bante ya ka Greenfield Airport hasil char kat ba ka sarkar ka dang bishar bnya ya ka jing ya shakmat jongki riotli ki ka lingsun balatmu banshna ha Kylleng ka Jylla hadian ba ka sarkar kalabu thong ban pelong ya ka Assam ka weni ki Jylla ka balong pedeng jongki ka lingsun ka bahe hagani ka than shatilam mingi. Hadian ba ka MP jong ka Trinamool Congress ka Mawa Muitra kala sha ka wang da ki Peleng ban masi ha ki pai bhur ha ka than Kaliganj Hanadia district jong ka Jylla West Bengal kinoy alam pilang pursha ha ka singi pali kala takran ting e ya ki nong tre jong ka Bharatiya Janata Party da ka bakno ba ki long kum ki riu khla ki ba thambor ya ka sanchar pai ba ngine pha ba mentashi Khubor na kalengkiri ka Pyrthei Buntli ki kor Khubor berkila Pyrthei Khubor jong ka Japan kila pinmi ya ki jingtho ki bas ngautan Shapang ka jingalang ka bakhan riu ka bala long ha New Delhi ka ba pinpau ya ka jingya shaprang hapdeng ka jinga day jong kari India bar kari Japan ha ka jingwan jingo ka Mitri romba do ka Japan sha India ka Sani Takachi ka President Mashipor jong ka Venezuela ka Delcy Roderick kala ithu ba ka jingki ujumai bajur ha kari kala shimya ka jing im jong 8,000 sanspa khnai pusan ngot ki brio pat palat khat 8,000 ngot ki bei pat kala saw kala pentep ru ba ujumai ula penjulor shispa prap khnai tili ki jingtei ha kari nado ka pusat rik ujlio ka Venezuela kala sakhi hadu nyospa prapu arsien ka jingknyo ujumai watla ka jingknyo kalong ka barin President jong ka United States Donald Trump ulo ong baka Iran kala manjur ya ka jingkren halor ka program nuclear jong ka daga ba banjur ba ya ka Tehran anam sha satya ban yo yikitiar nuclear Trump ula pentikna baka Washington kala ban long ka nong shalan iki marbam sha Iran lada kapdyang ya ka jingete soskular ka sarkar Portugal kala maham hakasngi palay baka ri kan mat ya ka jingshin bat ka jingklut ka bajur ka banne hadu ka skiningkong ka sarkar kala shimru ye kilat kilinti ki bakarpang man khanglat ya ka jingkem ding ju ki khlaw ki bitam namar ka jingshit karang jong kasngi hadu kan nu ko jingthmu jong ka China Myanmar Bangladesh economic corridor kan long ka bala ban pentrikam kadai ka jingkli ka balabu de ki kattu ka ni ki benta hadhaka kumba ka paw hagila Pyrthei Khubor ka China kala dep ban peneso iladi hagi project penroi hapo ka jingtmu jong ka Belt and Road Initiative ha Pakistan Sri Lanka ha Nepal par Afghanistan ka jingwan jingo jong ka Mitri romba du ka Japan ka Sani Takachi she India ka peni ya ka jingkala ha ka jinga dei pardok ha preng ka Japan bat ka India banya treilang hakimat ba pher lo ong ka Khubor na ki he sarkar ha ka sipalai ka yeng bisha Supreme Court jong ka South Korea kan sa ya ka rai hakatayo ka banwan halo ka jingkno ba yo president barem u yon so yul ba khanglat ye kinong tokit ban kem ye u hadin ba ka jingthmu ban pinjari ya ka jingsan shar shipai house nam ara cha pusaw kala pulam la ong gitlong Khubor ha ka sipalai ulat ka Jylla Bihar Lieutenant General retired Zayed Ata Hasnin bat ka menteri khna jong sarkar India ka bakmi yakatnat kambari ka pabitra Margarita klalet sha Iran banishimenta ha ka jingle buram khaddu yakamet jong nong yalam ba khli ru jong ka Iran ubala khla no u Ayatollah Zayed Ali Khamenei u Khamenei ula shapnyam ha ka jingher thma da ka US bat ka Israel ha ka arpu pratrik urumphang tiki tu kilong Khubor ha ki mat mandasngi khublai Welcome to MIT University Meghalaya, where you don't just chase dreams, you build them.